Aish Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Ngiru ngimdei ki ko jam ong ka Iran ya ka Amerika. Halor katai ka jingkran jong Iran ya ka Amerika. Kitei ki kentin kilong kumbaka Iran kam syemla salia ban iakhun persya ya ka Amerika. Wat lada tip baka Amerika kadai kas im jong ka pertheru Henry kari Iran kam syemla khin snap ya ka Amerika. Katai bro kapau lengba ki kentin bakren ka Iran ya ka Amerika. Ka jingkop jong ka Iran ya ka Amerika. Ka dei balada ka Amerika kan bom ya ka Iran. Ka Iran ru markel yang kan bom kela ya ka Amerika. Lada on ya khitma ka Iran bat ka Amerika. Ka Iran kam shimla kodbor lana don kuli kiban poi shedu Amerika. Henry ka Iran ka don da ka pat ka option ban bom keliang ya ka Amerika. Ngin siya kadu haki pat ki update. Stay tuned guys.